kapani kong do ngarap pagkijing sukya kamansim namar kini ki kijingja ngakuan pan mau ya gitu kilai teligi kenhun kapani kong ni kenhun kaba pelong ya ki banja kaba a ni kenhun kaba kipet kai ya kijingja kaba lai ni kenhun kimtip ke kabalaja ngan keli dia bat ngan keliru ik parano ngelam jong ka VPP mano na preng nakini kilai kenhun hakano kabamangi ngihap langihap ak kenhun kabanikong kaban pelong kiki banja nangihap ak kenhun kabaar kabangi petkai kijingja nangihap ak kenhun kabalai kabang ngimtip ke kabalaja ngangit scam makipai ba jong constituency kabang amikmat lembaga 17 North Long constituency kaba kentup lang ya kini ki arteli ki MDC kawai ka mokhar panthor constituency bar ka baar ka 19 Jiao constituency 19 Jiao constituency ngalong ki por balit bangla sim karai bangan susngap hendrai pat abang perkhat abang puson kamai jingsuk ya kamai jingyo thia inga namar ke jing sisa kadon hapo jonga hadir mula perkhat ngala kelatia keladem ngasngo baka penrem yang asimat nomor kadon ke jingong baka jing sngap kade ke jing menjur silent is consent de lor ta kanong rim ngapai biang seketien jong blay kebapen ken mau baka don kapor yaki ki baro kapor kabangin kren bar kapor kabangin sngap tengah sengo ban pen ken mau kaklemat kabangarung ban penyesno na dia siya kaseng VPP ngong bakat no jing sengo tiang tangga kerteng kalapen no lupa ya kamansia mo jonga kataga kerteng jongka ka voice of the people party ngana perkhat bakade ka voice of the people party le halo kini ki jing ja paro nganut panong bar nganut pan pecisa mangadon hapo kadai ka voice of someone kaba baro upai ba unsa tip ya ka jing sisa baro tinrei kane ka bangile ngiwan hakmat jong phi media syapi pai ba kamut ban pen sothu bakla ya phi kamut ban yalam bakla ya phi kamut ban pen klumar jemut ya phi ngimdoni ni don bit thik ka jing thmu jingi kalong bakhoi kababa kabangin ya bit nakabanta sata kathong bunyalam ban penkeladur ya kari bargajat penriu ujungi ban penkeladur ban pen scam ban pen bhapat ya ka ban kham tam ban pen wandur pat syaki ki baba barchu bakham ba shu bai ba bi ngada bachi sokya ka mansim ngamla barchu sngap kumla pen pau kiru rang ba kadai gaji sisa ba hadin menglayok ka phone call hadin mengekendu kibriu habaya tho habaya brio bat halanti singkin yang aku no mikmat kiwan hayeng ki ongen le kumno ngin rai kumno kidon kini ki bang aku apan pawi pi kidai ki nong kersan berhem mensiam jong pra nomor kidon ke jingkermen badai tang hau pra ngina mon rai ke jingkela ngamsok ke mensiam nomor kidon bong ba ngin le no ska UDP ngin le no kongres ngin no me tabut shu lani ngin let no sekanota ngasngo ba ka kamram jonga ka kamram jongi lang baro bar ka deiti bar ka jikir clear ngihap banwan sipi kong pai ba ngakuan pen ken mau ba ka ka baca ka ba laja ka dei hapo constituency ka jonga ka banga ngadep an persya hakmat ka sisi bang ngadep ong yiki ba ka ba pipirai nganong la ban menjur bar ka ba persya apo ngan persya sabar nomor ngan sengo le dia ada ngamle kumta nga sengo pen ken mau tu kan tin bong ba coward dies many times before death ureu khau pot wada biap bon sien shoban mat ya kejingya pasisha ngan pen ken mau haki por gisram bralit haki taki profesor badan borom ngadap ong iki nomor kini ki jengket at mentala borok sistem hadin ba ngila job ya ke amalia dengan sukun ngadai ubrio biasa bat ngayai ne apa yang kita kejingile apa yang kita jekun memang akan mau be ya kipai ba kibale jit nga
kelampen kitram kiba jit nga om nang ta kijiman toy jo kismet kan no kiba it bathoy kiba chabar constituency bradon ka vote kiba don ka jing it ka jinget ka jing shania par ka jing kermen hanga kum no mi khmat kum no wan shet ka lai ki kawan ka jing tenra enga habanga thia ngade mom don jaka ka kentin kawan na shandet ka boong mame lada metip yo jing shisha bat met skap yo jing sha men bam yo jing perem de mat kadao ngasngo banga di ban wan shapi kung pai ba kamut baka ni ka bangin wan bai thu ipi bang na isi ba arden dan isi ya ka VPP kung mga laong ya pi bat kini ki parlok ru umdai bangin mi no na ho pra ngino mi no pra namar upra ingit umdai ujong no upra udai jong ki pai ba stang de ki pai ba ki be ingi kata ngin haban mi ndai nginom priang pat da ko mai pat ngaku an pun pau pi ya kani na masuk kia pra kemersiam de mat kada pen ken mau ya ke jingja hapo constituency ki jonga ngalaya de ka constitution henry nga ong yaki ngam sim persya ya kini ki candidate ka ba pi pirajit wala dangim don benta hakata ka jing bakla hak jing jet ke jong pi hak jing decide ke jong pi henry ngin siam lang ya kata ka jing bakla ke jong pi ban pen bah pa ke jat pen rio henry i dr batskem bodon burom ipen sutu baklai pai ba nei pio da kabor ngadon hang ni ba ngakren mata ka pai ba lamba ka video with my responsibility and authority ban persyai nreng ngadon ke perkhat atau kopor next day ka bai dr batskem da burom ila kren pop media persutu baklai pai ba ngadon tangkawi kabangan bu khamat jungi step down naga jinglong member jongka state election committee lani patma namar ke jing pen sutu bakla ke jongpi piong banga kham puli constitution ngam dong kaban puli constitution ngaklam bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bapen ken pat the constitution correct ngako ban kren da ka basai piong bawa del bot u kham puli constitution uya light na constitution lada dong kam ki jing pen dong kam jing dong kam pen baha la penonra in the form of amendment kadai dr baskam nok kam penikai schoolinga ngalalong no mikmat khat nyu snem ngako ban kren pi dak basai badai mo pi bo pen kenya constitution ya kai ga basut de pi ya kai ga pen biang ye pi ka biang ya ka badai ki wei kam dei ya ka badai ki wei di go bakla ka badai ki jong pi ka dei badai do ngako ban pen pau lembaka article 5 rules 3 sub rule 3 kaneka kran shai hagawide kumno ban hagawide bat ki candidate ki bangide ban pha lembaka circle naningide ban pha lembaka constituency ngina de bande na jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penken ndai piong bat hanaba ngala bakla na constitution kaneka ong kumno the circle shall forward names of all the candidates to the district election committee, and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum emali ngala recommend on top of that halor jog recommendation jong constituency committee ngala recommend rumah but ki recommend jong kalong basai mga akjing start jong election jong state election committee jong CEC banjit ya ki brio ki baken item but ki badai tam lega bas mo pala pa ba 4 juta ko ya poko partai hapo ki election hakinu ki election laneno no party 4 juta ko bawa apply na po jayaw and declare pat na po Mokhar kadai tanah kadaw fimla ba pen jubab ya kata kecing keli jong apa ke ega procedure jong ka party kabayo brio bangi recommend na po jayaw pi declare po Mokhar pi persyang ban hit around the bush ban persutu baklai pa ba ndai ngakuat pen pau tangan ni kowe 4 judon kot ban 4 juja kot hey ga judon ka partai ban tho exam po DSC ban declare pat hapo MPSC la judon mo po partai hey judon po partai ban ete songkurim ban don ka engagement ban kiwei
Nri ya ka wedding nani ka je tho pat sekiwi kata ka bamla pan pedang ka jatang hapo VPP. Correct. Hatu katangan sengap kipai ba na bro artery constituency na pentor ba na mau prem ki ong new MLA wala basta ujop tang arsin upersaman warna brio na po pentor sa po mohar o na po pentor sa po jiao 19 jiao constituency ko bahap ka jiao mau prem baru persaman warna apa na po mau prem sa po mohar pentor kandi ka bamla panlong ngadap ong baraki profesor baron brom ngadap ong ki por balit la fi bakla ki MDC kandi ka jing sedang bat menta ma pihi bakot ya kania kejing piar jemut kejing ya klum kejing penkelumar jemut demat kadau ngakwa bang penpau ba Dr. Batskem boton brom hatu fi bakla ma pina ngabakla manga pat ba bishar kania ngam sim don nang ne khmat ban penkesan ledi deban penremeki ndai tamban bet yodo sembai jong kejing pensutu sapi ki pat ba lagi mio ya sispa nak sispa nginio bit sanpo nakasispa bagi pai ba hani hadim ki pai ini ke video kin sedang man perkhat kinumla ban sulit cakabat tap election dak jing songsit lagi kuat dak ba fi duai ba fi puson bat pensa simpat ya karai nomor karai ko pisim pinapan keno ma pi la dia ngimna ni ei ban kan thoi ko party nomor lapan khai ko party lembaga mayan belai lembaga por kaya jong belai nginumla ban le kai ngimumla ban pendokam bakla ya ka voice of the people party mengi do nang ni pila ban penokam yangi henry nginom sya dari leiru ban penokam bakla ya ka party ka sur ka party jong pai ba nganoi pira ka pasai ba kat bang ngadang don bat kat bang ngidang don lang bat ka VPP pai ba tangkawi ka assurance ngai kat bagi pat nur ban be yangi napo ka party ngenai kawi ka assurance badan relay katakan nong remblay ka bagi penokam katakan clean politics bagi penokam kata ban wipe out ya ka favoritism nepotism ban end up ya ka high level attitude nginum aila dalilero namar ka jingja juga selection of candidate MDC candidate kadai ka favoritism ka baja po jiao ka baja po mulai bat kumta terterngin sa puli ya ka nakuan penpau umdei mga Dr. Batskem Barden nagbaburong kum presiden umday mga balik chua sa puka media balik banyak tu ikamiyeng day mapi bam simla burom yang aku memeli ubadai way pat ubenta jong ka VPP ngalong hakas ngis potrik bat chua namar khatsan tarik ngan khot ya ka meeting jong constituency committee bar hane ka singira da kirai ka boyong ni kirai ka bali ngan kershan be ngan pen scam be namar ngam don favoritism po ka jingim ki jonga ngadon bitang ka nong rim Henry ke ke bapau pat nakaliang jong pi pat fi bulldoze pi apply da kata ka high level attitude ka bangamna pan sya nomor yanga lakha bangan nong lai lut bangan keren lai lut bangan perta lai lut pat bangan trai lai lut temar ka daw ngakuat pen pau nakaliang jong ni jong pi ngatrai pen pidiang bak ngimong ipi ba pen parma pe ni kecing bakla ngi skua ipi lada kadika sur jong upai ba nada kadika pure voice of the people long slur hadim jong ni ka video bang ipenbi long slur ngidang don kapor bangin ai nak batai jong pi upai ba dang ap community ya ke jesu bar ke je ba ngin kloy ban map ban klet no lada pi kloy ban ong bangila pediang kini ki keram kimi namar kejing don kejing le thormor jong ka party bat ngi not banong ban ngi ai utaka assurance bat ngin le hak ta kalenti ngko pat kan mau ban pen pau kindiat kay ko baca dawo buro mi pipat ba nomor Dr. Batskem la pen pau ba no MP MLA MDC can have any say halor ki MDC candidate kadai kejing sisa tamo ba pipat hawa pi pen kha hawa pi thau ka an suba pen trika mi ka an ngarang keli gani po CC hakmat jong baro ki badon ba hakmat jong pi pat ba lembak media bala ka long sya kumta bakam mdon pat ki wei pat bakam halor jong ka state election committee ti jayu pat apo nongkrem balai tang wei candidate umi hatu kani kam ka favoritism marsin Batskem but marsin declare
Hadu kamaila chu kiwei la contradict daladi ladi kum presiden barang ba juong baki bon ba kiba pan tiket no pra boleh jayu pon nong krem tang wei pat upan tu kata kam di favoritism ngap keren ni jing sha namar nganget waktien ko ong ba jing sha kan penmong bar kanung dei taman penmong kan plat lut ngala je di kalenti taman penmong ngam sim la kan jing sha penmong ai teng ba mong kin mong nrei tang ko wei kalong ka jing sha nga kalong tang ka jing sha kan plat lut jayu how we MDC jong kan not juai ngan poi siya kata kabenta ngatip open sadon ki kentien ki ba pensang ban defend ila dia nrei em nga keren ki jing sha ngaken mau ki por bang ada declare la dia bangan rung sya ka sengpra la bus borok we gari kasi jantia ndai dang laong pat lanu pen pediang yang pen welcome yang pen receive yang siapo ka sengpra nrei ka ba so thamula ka bang so baki ong pihak pan resign chua namar baka parti kalong kabok nga I always believe in letter and spirit mnei takaktien ngam sutra bercu preach nga sutunat uban practice dan mart kadau jayu yang shopan rung kiong hap resign tengah la resign namang ngaburo me parti nga res yang jigim chunga hapring maile berki ki bapun ba kita ki high rank person mnei taki high rank person ki kropati nga res ya dia Rejayu mentah sisnam ngadi ubri ubaya sya pangadi ubri ubaya ne le mentangi I jing sya buwai na pergi MDC ublalit na ko parti su parti bad uklam resign tanah ke parti uklam resign pat kum MDC don ayu ke ke JPR pereng badal bot nongrum bad UMDC jong not chilong ngako men ku not juai not juai ba Andrew Sulai don ayu shalender ngaku pantip atau kani gadai kata kanong remblay atau kani gadai ka clean politics atau kani gadai ba fin wipe out ya favoritism but nepotism atau kani gadai ba fin end up ya kata ka high level attitude nganum pediang ba nganiele hiru ka bang nadon pok VP nganom ailat bikin penuh kambakla yau pai ba nomor ingat habo ong kasur upai ba kadi kasur jong blay ngingla de pendap ya ka kamram hakmat jong piu pai ba pangadap ruban pendap ka kamram hakmat uplay ngemting ngemrit ban keren ya ka jing sisa ngaku apan pau ban pensai kidon ki ong po social media hana bai ba dal bot nongrum ipen klumar kumni namar ba imyo idang yakun nam tan penyo tiket i lok jonga ka dei ka bamla ban long ka bamla ban priang batang ublay ubatip iki e baro Lada kalong siya kumta, mapikom kipad ba, pan, ya ka application joylok jonga, berada ban tap Spoke State Election Committee, hang ta dengan namla siu bangan ri, namla siu ban thok, namla tu siu ban jeler, hakmat jong kipad ba, tiga kuar ban pensai, kata ka bang juong ban mana kirinsan election juong, before I change my principle or my ideology, I will quit politics. Kata dia mau kuat power ko basay, namar takadaw, nganomi daw pra kubangalong bangan rung sa party kabanganong kwa ban misyo kasyong hakaray ki jongki namar kiong ba ya kakam jong ba dal bot nong room en saya keren indradap kam DC balay piti ang keren menta balay film don por wanom ri tengen nak jibam don por kabakam koridor menta kade ki keren desuk bangila balay cupat ba da kowe kasur kowe ka jemut bat kowe karay kajingkeli menta kalong kumni kani ka pau syai kedar babi kuat tahun pendong kami lah. Nam tak aja mentoy jong no re jong no. Ngano maila ngam dei urang ru politics menen. Ngadon khat nyu senam. Haka politics haka feel of politics. Ada ngakenya ru barung politics la arpo senam. La arpsan senam. Henry ngasongo yu pai ba. Ba ngadon ki jingit ku baskem. Bo pai ba unum sya penstu bakla. Pai ba namar ngi ku aplat bapi pinum kulmar ke jemut perkat ngabo bangkan basai shon penkut ngamdol ke jing shun ngamdol ke jing isi ngirang kemilenti barna jukran berbor hamana kirinsan election bangi scam menta ni song shngai menta amdi bangi don tong politician mdi tong noilam joko VP ngila yo ru ya kaban i bergut bernget yaw nong elam uban long nong elam jong ke chat penriu ka pateng ka panangwan ti henry ngoi pitang ni kowe ban sai pat ba
nganong keren ay siya gipay ba na mga adep kular na mar kipentut kipenmong kinyobeng yo pay ba blajit yang kum MDC man syapa kum MLA mata nakabaki yailat don ayu sendet belay hap na yailat kadon KKA kaba hadu kanu kata kaba pelong pipi hap ni yailat na kum MLA tang ban ya keren tang mani selok ru ngampat juelam bakla bat ngam num syahiru banyalam bakla namar ka politics kadika sendur jauh blay kamta mo pagitip ini ka voice of the people kadika sur jauh pai ba ka mamudru kadika sur jauh blay namar ka daw hasoy penkut aku pan kan mau hani ki kindat si nilai ko mo ong ha basram juli ka video ngapan kan mau ba ngadap rai kut bangan samjar nilai ngamla ban syapan namar na keleng saudong ki phone ba kiwan bani kenduk ko belah keren lang ki parang ba ki badanang ni ka po ban kamtam yani ka constituency artli ka bangla mikmat mensyua kum MDC na 19 jaw constituency bat menta kum MLA 17 not chlong constituency ki baya kata lang bakini ki artli constituency mokhar pentor bat ka jaw mo prem unum don bala mangunuman persap ndai ko mangala keren ru ha ka wei na ka jalang jong ka seng samla hapo mission dorbar shnong ngala keren bapai ba ha ka bede bani ka MDC kamtam di ki artli constituency ngan sakren tiri mata daw kamtam yang ngala pensong dor hari ni kindat si ha ka bede bat ki clippings kabla pani lamba ki YouTube ba per kabade ka 2 years ago Arsenal balalit no ki penkalapat siya ka 2 hours ago nani 2 days ago tede halor ta kanong rim kapen klumari upay ba barki ngai ipo comments bakiong badal bot pidi kun cirang ka kemi pila kloy bane suk pila kloy bane donlang ndai pay ba ngamkwa ba mano banyalang bakla ya pi pay ba nani mangaru da ngasap jaru kalong baydan patan bakta ka jelam bakla di mat kadaw ngong bakini kidei ki bamdei sisa ginang don hapreng kajing sating ban penbei ite kerum karam ndai ka bol menta ka decision karai kadai ha party balor tu tinrai nakalyang jungi ni sudai bangin one part simba lembaga media sapi ki pai ba pentip ya kajing sama ko ampun kan mauru ya kay ka bayong bastro ha ka last moment kabali ka scrutiny ban bishar ya te candidate adin bada ban file nomination ngatrai baro ngi lembag YouTube lembag social media ngamdal jik persya sa sisi ng pau ya gino ki candidate nakani ka constituency kabahap lang kamukhar pentor bat ka jiaw mo prem ngamdan kanu ka jing persya ya te candidate nilai nga ko ang pagkren nakabasya banga persya jury ka procedure jong ka party namar ki kren da kumboy kile da kumboy di ba ka mas ko atong pensya kinda de kami nakasentur jong iba strong ibari candidate jong ka 18 mokhar pentor bayong ba ilabu ka application hangtay hagaway day ba ka mokhar pentor kajing kali mata haba piyay na po 17 not constituency habang i-recommend ya karteng jong piyo ka jiaw ban mo prem piyay na ba constituency committee la recommend ki member na la recommend mga ko memali bat pen scam ni kata hindi ka basuling ngo apat na po ka jiaw ko pang i-recommend ya pi i ba donsil chen ilalit direct sa post ya klamya lemba constituency kat ba constitution kong bariban yat lemba ka lemba units lemba ki circle lemba ka constituency ngingladap ban padap kamram ka basulingo pat balay pia lendat pat klam da pentip constituency kamta ba bangadon mga kumbur representative te kawan kajing bakla pat sa kaliang ji basrong lapan manapat na po mokhar pat pentor kaniru kalong yailat bas ibastrong direct sa post ya kami ya lembak constituency committee ngakeren kani ban syai lam ki para member baro jong 17 not strong constituency bahap ini ki artli ki constituency ngam ko ban ya pasya jong party kamtam mari kapor kabaki pai ba but ndai perkre election ndai kadai tam namar kajing violate ki nongelam ki bakhli ya ka constitution ya ka procedure de matkadaw ngayang pasya tengah kuat penpau upai ba nuksai ba strong balai pisai hadu mentana de ka scrutiny anu ladap ka scrutiny ba fi apply artli ka tiket pila man apply bro lai potuli
ki constituency ka constitution ka siya nilai tamba penyo opat tangkawai constituency ngindal jikang ni kata nilai ka basuling opat kalong balay pihaban ya dandan balay haban buri kani nga maong baka di ka policy jong ka party kani nga kren siya bit baka di ka conspiracy purely conspiracy kaumut ba kabalay ka jinya salah salidat nangaku memeli jong ka constituency 17 not tengah kuat pensyai ita aku aruban keren ya kawai ka banta habang nga keren ya ni kijing syai habang nga keren ya ni ka banta ban ai kijing syai supay pa ban keren ni kijing sisya kumangal ong yapi nila penlong ila dia kumusembay ubayap mut nila kendo ila dia kamamut larang ada bandu ya tiket naga party lani lakaday bopay ba unumon syu lani umsanya asyu ya nga hakipor kisi barangwan compare Henry ke jingsi siya kanong rin kaday banyan barkaday banong kabaskem di markadaw ngakuat panpawi pi banganong compromise yakiki ibaro tanakadaw jong tiket tanakadaw jong kata ka position ke jong abanong Wemeli lani menta ani kipor kibansawan barkabakut ngakuat pankenmau tangan ni kuwi wala pring ni kije pier jembut yanga klem kha mangan shet kala ban ngamju njudani ru ban hikai nakayeng kasam ban shet kala Henry kalong tang ni kuwi mga bat kayeng kasam ngenai ke jingkersan bapura yo pra nakani ka constituency hani ke MDC hani ka bakwa ban keren syai kedar ngam kwa banyalang bakla pada piu pai ba nomor kamon kadai happy simet nomor kadau nga ong ye pi tang ni kuwi kum ukupa jo ka constituency pilang don kapor duai puson bat bishar bat habakadu pensala ban sim ya karai tang kata kabang kwa ban kentui pai ba nomor kum nomor kalian jonga kum mga penpau banganum kwa ban sim banta ban di constituency o bat kani ka MDC kumang lapan pau po ka CC kumang lapan pau po ka media ki por balit namar ka jingle sideline jong ka party yang aku memeli namar ka daw nga kuat pan pau ba nga kuat pan pelong ya kata ka jingsi siya ba nong rin ka banyeng scam baki noelam jo ka party kidai ban realize ya ka jing bakla makani ka data ka mistake kadai ka blunder mistake jong ka party baru kuwi college pun